ngakwa ba usram well un pensyai bakat nungut na kita ki balik kata ke meeting ki badai ka tanga jong ka ba ula elak san sieng le si unwan ba ar mo no Solomon rongam la bentim te kum uni ujat breu uba kha khala jat kelas ni nga kami jong uba babam daga daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kenthai ki khna ki khlung ma ubanut ban lek kren tela dam dei ka tanga jong lada barok ki balik meeting ki kenthai lada kim dei ki tanga jong tu yanu un batai start yo pia be yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubreu umdero ba khada banai ka kmi jong umdero ba khada badai henry le si hapo mobile phila bani I ya ka dur jong ba udai shynrang ba udai rong ba le si phila hi yo I seperti ti ba udai Hijra ru kum uni jadi bodan ya ka jabing si tekan kwa ba kan video kan poi sha ugan ladangan yo lelai kan khambha mar khmat yang bangan keren yo ka khambha mar khmat bangan keren yo namar bangan ong uru rong barang ile ran briu pi kum hakani gejela ban mi kumutu jai rang ba ubak khala jat ubak khala jinglong ubam isen ai ya ki khon ki ya ki kur gi jat jang hang ne gin bangi singu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un singu bakadon kata ka si jat ban riu si yeng si sama hanrai uni pada ulami isnan do khala jat khala jinglong ubam kha biang banai ka kebe jang sikat ni udan ka jing sikat ni udan ka jabing sikat ni kat isbo khau udan ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba un than ya la ka jam ka jing be da pa social media ru ngan tharai un jenda layak na aku mujo tu jaj briu ngat tharai ba kum uni ustrom velam udai bet ubriu ubakusbi uba da ka tras da jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu benyo Solomon ru lada umbataya ka tanga umbataya ka kurki jat ki we hatu udon hak sa utip saya ka daw jong ki wat chu batai start srombel na marngi klem panjar na me unu kan theru ka klem panjar me mi ha media kum tau Hijra wa po na ibak po tambaro me ran ai kum kitu ki post ro banadai manga ku mame ha chaka banga be jong banga tre tang sna FB ru le